Ngi pynshisha ba ka jaitbynriew jong ngi ka dei ba ai jait sha ka kynthei, ka snem ba katno, tarik ba katno, u bnai ba katno. Acha, na ong ai phi kawei. Ba ong ka ksuid te ka ksuid. Ka ksuid ka dei jong no? Ka ksuid ka dei jong shynrang. Te ka ksuid dei jong shynrang. Tang ba ka snam ka dei jong kynthei. Ka snam dei jong kynthei. Te kane ka khyndew mo ngan batai phi, sngap shuwa. Kane ka khyndew. Ka dei ne em khyndew, une u phlang, u dei u phlang ne em. Te lada phim puh ïa ka, phim thung ha ka, kan mih aïu ha kane ka khyndew? Kane ka khyndew, lada ym don nongbishar, ym don nonglah, hynrei ban tuklar pat. Te mynta lada thung ma nga bad u nongthrong, mih da u phlang kynbat jong kane ka khlaw, kin sngew kumno? Tar ki bakla. Ki bakla. Te ki ba bun kine. Khlem nongsna, ka mut kane ka khyndew, nga ïakren ïa ka khyndew mo. Ki bakla. Khlem u nongpuh, khlem u nongthiew, kumno kan mih symbai uba ngi la mut ban rep katkum ka jingmut. Ka snam ka dei ka jong ka kmie. Nga ruh nga mynjur ïa kata. Ha. Te ka ksuid ka dei kaei? Ka ksuid ka dei jong u shynrang. Dei u shynrang. Phi donkam lei ïa u kynthei pat. Kumno phin ong donkam ïa kynthei? U shynrang donkam te kynthei. Lada phi ong ba ka ksuid ka dei jong u shynrang, ka snam dei jong ka kynthei. Te ka mut ka kynthei kam donkam ïa u shynrang, donkam beit tang u shynrang ïa ka kynthei. Te haba phi kren ba ong ka ksuid ka dei ka ksuid, ka snam ka dei ka snam. U shynrang phi tip lano lano u poi kha, ngan ïathuh ïa phi kata. Lada u poi kha ha kano kano shisien bym ïadei bad ka lok, la kut. La kut. Te ka mut long lada phi ïoh khun ïoh kti ka mut. U ïoh khun ki khun ki dei, hynrei tang ba. Te phi khlem bsa, phi khlem bsa pat de la ka mut. Lada phi khlem bsa, lada la ïoh khun na kato ka briew, lada phi khlem bsa ïa ka. Kata ka mut ka dei ka jingleh kaba hok jong phi. Em, phi ba dang peit sei, Assam dei tu khnang ai phi kawei ke, phi sa sngewthuh bha phi. Mynta ne nga don lei khun kti. Ïa u dohtdong to ïa sngap phi kiba sngap moi kane. Phi baroh khoit bym dei jait dohtdong. Tang ba kaei kaba une u dohtdong jong ngi u kren kumne u ong ba ka snam ka dei jong ka kynthei, ka ksuid ka dei jong u rangbah. U ong ne em ïa kata? Ka dei. Tang ba mynta u ong ba nga ong ïa phi lada phi phim ïadei bad ka tnga namar ba kita ki khun jong phi ki dei tang ka ksuid jong phi, phim bsa phim pdiah ïa ki, ka mut ba kita ki khun jong phi kim dei ka snam jong phi. U ong ki dei ki snam jong nga, u ong mynta. Haba u ñiah rong, u ñiah rong ka pynthaba. Te kumta ka shynrang ruh u long. Ka mut phi phi long tang u shynrang nongpynbit. Em phi. Kumah baroh khoit ka dei ka kynthei hi kaba kit. Haba naduh mynne nga la kylli phi. Phi ong ka kulong kumah khlem ka jingthoh, ngan ym ngeit ïa kata ka kumah. Kata ta kam dei re. Khlem ka sakhi, khlem ka sabut ka satar ngan ym lah ïa kata ka riti dustur ba khlem jingthoh. Khlem jingthoh kumno? Phin ong kumno khlem jingthoh? Nga mih shapoh pyrthei. Bad phi ruh phi mih shapoh pyrthei. Ngi mih kumne. Ka mut khlem i pa. Ha? Khlem i pa. Ba i pa. Mo. Ka mut lada phi tip ba phi mih na sopet jong i mei, phi kynjor tang i mei. Phi kynjor tang i khyndew, tang ba phim khynjor ïa u nongrep. Mo. Uba rep u dei u kpa, uba trei u dei u kpa, uba koh u dei u kpa, uba bet symbai u dei u kpa. U kpa lei dei ong, ba ong mo ka ksuid. Ite la. Pyrshang du sok ba ong ka ksuid, ka ksuid. Shynrang khñiot la muid. Ka dei dei ta. Te kordor ka ksuid, kordor ka snam mynta. Ka kordor ka snam, ka snam, ka snam. Kmie. Mynta ruh, mynta ruh, ong. Ngan ïathuh khnang ïa phi mynta de. Ba dei hangta. Ïathuh khnang ïa phi. Ap sa, sa, ïa phi ïathuh khnang. Mynta ne, lada phi ktah ktah ïa phi kmie la. Khon tele. Hei, kren ïa kita baroh. Ka kper Eden, kaei kaba thew ïa ka kper Eden? Ha? Kaei thew ïa ka kmie ba kpa kan. Te ka mut mynne pat phi ong ba tang ka snam hi kaba dei. Ka snam tang ka snam. Ka ksuid tang ka ksuid. Ka dei, ka dei ka. Te ka mut ka snam khlem ka ksuid ka lah ban long briew. Ba ong ba ïa phi ne ka dei beit ka snam tang ka snam. Lada phi ktah kti i mei i pa jong phi phi leh kumno? Ki ktah kim ktah kynthei kam ju ktah. Ka long kumne kan, peit sne peit phi phim sngewthuh ra phi. Ino. Peit sne. Nga ngan ong ïa phi u shynrang hi bun sien uba sngewthuh ym ju ktah kti ka kynthei. Dei ka kynthei ba jrong kti, dei ka kynthei ba jrong thylliej, dei ka kynthei ba bakla, dei ka kynthei ba duna. Na ka daw balei ha ka jaitbynriew jong ngi bun sien ngi ïeh khun rei. Namar ngim ju kwah ban jrong kti jong kjat ïa ka kynthei. Na kata ka daw ngi ïa. Kata ka nga ong ïa phi. Te hynrei haba ngi ïakren ïa kata nga ong ïa phi. Phi nuksan ïa ka snam. Hooid, lada ka dei ka jingshisha nga ngan ong ïa phi. Ka snam bad ka ksuid ïa long kajuh. Wat ju kheiñkor ba kaba lieh bad kaba saw kim ïa long kajuh. Ka ksuid te la ka ksuid. Ka snam te la ka snam. Bad pyni ïa khmat jong ngi ki khun. Mo. Te ngim shah liang, ki khun kim shah liang ïa i mei i pa. Wat ju pynksan mo ïa kata. U khun khun dei u shah liang ïa ka kmie. He, phi sngewthuh em ta. Nga nang kylli khun jong u khun nga ong no. Em, ngin ym shah. Kata ka jingshem. Hynrei baroh ka jingte baroh ka shah liang. Kata ka dei tang ka jingpyndonkam bakla ka jong phi. Em, namar nga, kata baroh ka shah liang kmie. Kata ka lei ne baroh ka. Mynta tu phi, phi lah kpa ne lah kmie. Tong phi. Ym lah ri pa, ym lah ri mei. Mer ym lah kpa ne lah kmie na. Hero. Kylli ïa utei, kylli ïa utei. Em, nga kylli lut baroh. Em, kylli, kylli shuwa ïa utei u khun jong nga. Phin ym lah re kpa. Em, em. Phi shem ba, ba kpa. Lai wan level. Level. Kawei ne. Hangta ka ini. Kami ada. To khot kine khun kynthei ruh baroh khot. To ong phai, lah kmie ne lah kpa. Lah mano to jubab. To jubab lut baroh khot. Lah mei ne lah i pa. Lah mei ne lah i pa bit. Lah mei ne lah i pa. Ong lah ka lok. Oh, ka lok, ka lok hadien. Lah ka kmie ne lah kpa. Kata ba dang hok kena ong shisha hok baroh khot lah ka kmie. Lah ka kmie. Ong lah ka kmie em. Lada lah ka kmie, kane ka dei khyndew. Na ïakren shuh ïa ka jinglong rangbah lajong. Na ïakren jinglong rangbah lajong. Te ka mut ka kynthei ka lah ban pud ka khyndew. Kane ka khyndew, ka kynthei ka lah ban shna ïa ka ïing. Ka kynthei ka lah ban tih thliew ïa briew. Ka kynthei ka lah ban shet ban tiew. Ka kynthei ka lah ban ot sniang, ot siar, ot blang, ot kumne kumtai. Ka kynthei ka lah ban kñia ban khriam. Ka kynthei ka ba lah ban leh ban kam. Em, kam lah. Te balei phi pynrem ïa ka jinglong rangbah lajong? Peit sne, dang ai phi pat. Bad mano ba kit ïa ka shitom ka lyngkor, dei kynthei. Kit shynrang. Mano ba kit? Mano ba kit shynrang? Hangno phi ju lah ban kit shynrang? Phi koh haduh kata. 10 bnai. Te tang ba nga ong ïa phi mo. Lada pang i khun jong ine ngam shah ba u kur jait jong nga un kit ïa ka kur ka jait jong ka tnga jong u. Ngam shah. Kit nga shynrang kan? Nga kit nga. Jadi, men tong nga, ma nga tong ba tang kawei nga ong phi. Sngewthuh bha ïa ka nongrim lajong namar balei. Phi la sacrifice kano kano ruh namar jong kynthei, la kynmaw shisien ka sngi. Lada phi la peit sha ngan ong ïa phi. Da phi la thiah lut ïa kiei kiei baroh khoit naduh ka mynsiem jong phi ha ka tnga jong phi. Lada phim peit shuh ïa ki kur ki jait lajong ha kawei ka sngi, lada phi phai sha ïing kur, ym don mano mano pdiang. Hynrei phi ruh kajuh ïa. Nga pdiang la kim jait. Kajuh. Khun ka tnga sha lade te. Kajuh beit namar balei. Ka hiar ka pateng. Phi mynta ki khun pynong jait tdong. Ai ba. Jait tdong. Kali ïa. Me kyrteng aïu? Em, me kyrteng aïu? Te. Me nong jait tdong me. Kam kani me. Me shu dei hok ai kata. Ba dang ai jait i khun sha kpa da. Ai jait tdong. Oh, ta sang ba ai jait tdong ne. Te kane kata te ka dustur ka riti te la baroh khoit ngi na Khasi te ngi ai beit kynthei. Ba nga la ong ïa phi ruh mynne, nga ong u snem ba katno. Sa beit para para. U snem ba katno, ka tarik ba katno. Bad u bnai ba katno, ba la pynshisha ba ngi, ka jait briew jong ngi dei ba ai jait kynthei. Phim lah pynshisha, kumno ngan ngeit. Kumno phim ngeit. Te pyni ka ngi ka jingshisha, u snem ba katno, u bnai ba katno, tarik ba katno. Ban pynshisha ba ngi ngi dei ba ai jait kynthei, to pynshisha ïa kata kein. Namar naduh na myndai kulong ki ai jait. Nai kyrni ka myndai. Wat u Israel, wat u Israel naduh u snem ba 200, 300, 400, 1400 lane, 1400 lane, 50 snem BC, AC, baroh khoit don jingthoh. Te balei ki jaitbynriew Khasi kim don jingthoh? Balei ba naduh ka long kulong kulong kuma. Nai kane kulong kuma. Ka mut kata ka kulong kuma ka dei ka jingïaid lynti matlah. Em, kam dei. Ka kulong kuma ka dei ka lynti matlah. Em, kam dei la. Te pynshisha kein. U snem katno pat to nga. Phi long hajrong ïa lajong. Em, ngan dem kjat jong phi. Kata kein bong ngin ïa pyni. Pyni ma. Phi sngap te jingkren jong nga phi. Sngap kein. Ala nang bakla nga ngin ïa pynbeit. Te bakla phi ngin ïa pynbeit. Ka jingmut barbar. Ka jingmut kein kata. Ka jingmut. Jing ai jingmut. Para dok tdong ma, para dok tdong. Tdong. Para. La ïa lang oi. Para. Para dok tdong. Para. Balei ba ka jaitbynriew jong ngi ki pynshisha ba ka jaitbynriew jong ngi ba ai jait kynthei. Hato ki don jingthoh. Phi ngeit phi ruh phi. Phi ngeit ba ai jait kpa. Ha kane ka record ini da ring, phim lah ban thok mo ha kamera, phim lah ban thok. Kane ka dei pawbit jong phi da kine social media ki la pynlait. Sto. Pynlait lammer. Em dei pynlait lammer. Namar balei shisien ba ki la ring video. La dep ong ne, la dep ong ne. La dep ong te. Ong. Phin ym lah ban request hadien. Ta, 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 ïa, sait ngat phi ta, sait ngat phi ta. Ïa, sait ngat phi. Ha ka jaitbynriew jong ngi phi pynshisha. Kine ki la dep ring kamera mo. Ta, ta. Ka jaitbynriew jong ngi phi pynshisha ne em ba ka jaitbynriew jong ngi ka dei ba ai jait kynthei. Hooid. Naduh u snem ba katno? Naduh na por myndai mynthai kan. Myndai mynthai. Ka snem ka tarik ka dei ban don. Ka snem ka tarik ka dei tip snem la por myndai. Habu ka khon ong, ka khon ne tu khnai phei. Ki nong stel ki ong, oh, ka khon por puk kti. Ha? Dap snem tu por puk kti. Dap snem por ur kba. Ki nong stel ïa por khoi jam ita. Dap snem khon nga dei por puk kti. Kata phi kren ma nga bad phi, ka kamera ka pyni kylleng ka pyrthei ba ki briew kin ïa tip. Mano ba pyni kamera? Ki nongring ki la bun. Shu ring ka hal jong. Phin ym lah ban khang mo. Phi kren bieit. Phi lehrain ïa lade. Nga ka pyrthei. Lei dei, lada phi ong beit ba phi kren bieit ym lei dei, tang ba ai ka pyrthei kan bishar. Namar ba kane ka jinglong ba khlem sngewthuh jong phi ka pynlehraiñ ïa phi. Nga u ba deng Dohtdong ngam lehraiñ. Nga u ba deng Dohtdong ngam lehraiñ. Tang ba la shali shi sngi. Peit phi ki ba ring video mynta ka miet, mynta ka sngi ne. Wat ju shah ba ine da wan request ïa phi ruh ne ong delete tu video, wat ju shah na. To. Ïa da play video, wat ju ong ba, wat request ïa ki ba ong delete kane video. Wat ju delete. Wat delete. Wat delete. Wat delete. Ram ne breng peit. Awei khniak. Ngim lah ban ong hynmen shipara shi kur shi jait namar balei. Nga ngan ong ïa phi, ka jabieng kaba phi phi don, ai kan don bad phi. Ka jabieng kaba nga nga don, ai kan don bad nga. Ka rai ka long ïa ki nongbishar. Ki nongbishar ki dei ki audience, lane ki nongpeit ïa ka social media. Ki judge. Pynlait beit. Ki judge ki dei ki paidbah. Kiba support ïa phi ne ki support ïa nga. Ai ka jingbun jong kiba support ïa phi ne ki support. Ka long ne kan. Kito kiba share Facebook ïa nga. Balei kane ka kur ka jait Dohtdong kim sneng bad Dohtdong. Haba la nga kren ïa ki kur ka jait la jong ruh. Haba ka jabieng ki kam treikam nga ong nga. Kam treikam balei. Wat da u para jong phi ruh treikam. Treikam beit. Khynnah pyrskam. U Khasi myndai u ong kumno. U sneng ïa ki khun, u sneng na khynnah. Khlem thuh. U khlem thuh. U sneng na khynnah pyrskam. Ha sneng khun baroh khoit mynshuwa ki ju sneng ra da kaba shoh ba dap. Ba shoh ba sympat. Ki sneng da ka ktien da ka thylliej. Te nga ba deng Dohtdong haba nga tim sih ka mut nga la shoh la dap ïa phi. Em, sneng ka ktien. Phi mong lei u pat. Em, nga mong namar balei phi tim sih. Ka pynsngewsih ïa ki briew. Ka long ba pynhikai khun kti ruh. Ka long hikai khun kti. Da phi bi tim kan ktien sih ktien sang. Ka ktah ne em ïa ki kur ki jait. Da phi mak ïa ban ym chna ym tait khynnah. Dei ra. Te kiti ki par kiba peit tu channel ha bu phi la buh ong do. Phi la ka audience phi la buh ong do ba phi chna ym tait khynnah. Phi buh nam ta ki. Ba la asat. Nga da nga kyrmih u follow phi. Tang ba tang kata ka jingai jingmut. Baba dei nam dei. Ka jingai jingmut na baba ban. Ïa kini khynnah ban peit video jong nga. Balei pat phi pyni khynnah. Hapoh YouTube te pyni lut. Ong pynduna na ktien sih. Tang kata ba deng hapoh. Ki paidbah ruh, ki paidbah, ki paidbah ki kyrshan. Kyrshan. Ka dei. Om, om. Ba baroh ki kyrshan namar pynduna ktien sih. Naduh mynta ka sngi. U don ba hap Dohtdong. Sui. Snam talak snam. Ito, abiang really job ma phi. Ka jingkynduh jong nga ïa u Bah Deng Dohtdong, Arkelus Dohtdong, bad nga u Bah Ibning Dohtdong. Nga kyntu kynpham ïa u ba un ym mlien shuh ban kren ki ktien sih ktien sang ba lait na ki jingshah kynnoh ha ki briew. Nang ban ym sah sniew ha ka jait ka khong la jong. Tang kita hi khnang ba u ruh un sngewthuh. Ki paidbah kin ïeit ha kano kano ka bynta kaba u leh ïa kano kano ki kam. Tang kita hi khnang ba u ruh un sngewthuh.